Schubor nakaslem jong unongsan hima. Justice! We want justice! We want justice! Hidawa! Yanaho! Hidawa! Yanaho! Hibenram! Sokyangrib! Hibenram! Sokyangrib! Hibenram! Sokyangrib! Hibenram! Sokyangrib! Kipat ba nong shnong jogashnong umtingar bat umlur. Lembat kiwe de kipat ba na kishnong jogathan patar khma. Ringkat ba ki khana skul ne ki skul. Manta kasngi wat habdeng gajing hap uslap. Bat gajing kriat kasuin beneng. Da kamen siam jogajing sngo si thang kilami pat ba. Ban penlong ye gajing yat kejat ban penpau ye gajing bitar. Halor gajing sha penyap dusman jong uwe uhebret. Na kashnong umtingar. Hagi rio thrang snam ki bamna satya bantip. Ha kami jong kakat nyo tarik mentau benai rempang. Arajar arpusau. Kani gajing yat pat ba las dang ningkong na kashnong umlur. Bala penkut pat ha kamadan. Dok soram. Jong kashnong umtingar, ha kabala penlong ru ya kajing lang pat ba, kabalingkot, kabalawan man yadan menta nadu kinong yalam shnong karib hoy Western Dorbar, nong yalam kahima jirang, kinong yalam nakaseng Hinyojab Youth Council, National Hinyojab People, Hinyojab Achek National Movement, Hinyojab National Youth Front, lambat kiwe. Haba ajing kran hagani kasngi kinong yalam baper, kilapan pao ya kajing snow si iktang, halor kajing sya penyap dusman jong uhebrid, Kit bor lang marbanyang, ubadang ship house nem karata. Ha kami jong kakat nyaw tarik mentau benai rempang. Ha karut nong kabadan marjan bat kaying kabau te uhebret usa. Kitay kinong yalam ki banjur ye ki bor jong kaan. Bagi di ban shim kia mardor, ban penong ye kajing tokit kabajur. Ban kiam bat ban ay kajing pensaja kabating e. Ye ki runar ki badan keti ban shim ye kamensi balui jong te uhebret. Berang puli ha ka kelas 2, ha omlor LP School. Kuman syupen kan mau biang utai uhebret kit bor lang marbanyang ulami na laying manit sa pensngan balaki parlok kena rit ban ap yu sensar ha ka wei ka sem ka bajangai tang kumba ka tu ka ni na ka yeng ka jong u phausi ha ka te ka ju hi ka miet la sha penyap no ha ki riu thrang snam padia ka met ka jong u la lap no ha ka sngi ka babut kata ha ka khat pratrik mentau benai rempang ha ka kper ka badan marjan hi pat ka te ka yeng sa jong u Hadian jo kajing yalang na kalyang kinong yalam seng baper bakentop na do ka NHP, ka HYC, ka HNYF, ka HANM, lambat kiwe de kilalit ban miru syathanat patar kma, ban wat jing tip halor kani kajing ya kajing tokit, bat ru ban kentui ki bor kulit bakin shim kya, ban pinstead ya kajing tokit, bat kam tam e ban kem bat pinshitam mardor ya ki rio trang snam, kanam bakum kini kajing ja kinam jashu hadian habut. Besar ke bahag bat kumju kumikimi kipa ng samarang ipi ngini dan hasda bat pi wan du mensem haba pi sa shim ya kajingim ka bakordor jong kun jong pi nalang jugi kum ka seng ng samarang ngindan bat pi pentip sengi ngikloi banidan bat pi hakano ka benta ka kum pi kiki kipa pin kam yangi kum kinelam seng balang yang ne kapor ngaso Ipenem ju ikini kiriu trang senam ban baka bor jong kaan kin sim kin le ya kabadan kam ban ay ya kajing saja kat kum kaan kabadai ya ki nakalyang jong ni jong ka Western Riboy ka tem jong Western Riboy gi penem ju ikini kiriu trang senam baka bor jong kaan kin le ya kabading e umta lakan pat lang yaki nong sing sinong jaga umlur bat ka umtangal kani ka jiya snok tilang ka jong pi na duki kena school kapan i sisa yak rakadak ka jeng jiya tlilang jong atli ki sinong kumno bangin rat sisa yakini ki kam snu ki bahap baja ha katang Western Boy ngilan ya ka jing sisa kum kinong song snong kilong kumi kilong pa ki samla ka ai ka banjia bat ka ai ka jing snow jongi ladakne ki jingjia ka jia ki khun ki jongi ngidai ban bu ya ka ki jingmut hangi iwai pa iwai
ba ngim dei ben sus ngap jar ngin mi sekmat ban pen pau ya kejing penrem ya kini giru transnam bat ngidakan tujur ya kibor jong kaan bakin kiam mardor ya kini besim ya kini kejing ke jong new hybrid Siapa ba pindombat ya kabor halak jong keti ya ka aing namar bang sautu mare yo ya kada kejing tim ngamudur ya lade balaraja yang kun jonga kai ke banungkong ke bangade mele kombo kun jonga layak ngaru ngade bendiap kata kada ka rai lane ka jing kut jemut jogi kemikik pa namar kata nakalyang jongka western riboy dorbar ngakan tu ya pi ki bahaye ngasem bapindom sim ya ka aing halak jong keti nang de sakmat bu ya ka aing hakti ke jong blay bu ya ka aing hakakti ke jong blay ne hakabor jong ka aing ka jing somsi ka ba don klik ban batay kane ka de jing ja ha ka jing tip jong ngaru kam de ka jing ja ka banungkong kalau berlong ka de ka jing ya rally jongi ka de ka banungkong ha ka de ka ha ka de ka arti di snong handai ka jing ja ha ka jing yo jing tip jong kala bende ka sen ka ba ar ne ka balai handai wat la ka taru to yuma ki para nok som snong baye komala pentau da ex president jog western riboy ka basniu kami hina ka telong basniu ka babha kami na itlong babha namar kata kane ka jing sniu ka badan kane ka mensim merat kamdai juga mensim breu ka badan ha kita ki badan benca ban sim ya kane ka mensim jong neu habret kila phong ya kita ka mensim merat tang umrat ubanot ban penba ban priap ya ki paramrat tang umrat ubanot ban sim ya ka jing em jong ki paramrat ngilam hangi dak ta ka mensim ka pesukya ngilam hangi dak ta ka mensim ka ba sngau e ba kumno kejat bendriau ke jongi kejat bendriau ke badang ret tangkat ni kelang labuan teli ki kam ki besliu balang ngap ha kita ki basarkai sakai kita ki jing ya lenti ki balai ringkat bat kita kejat bendriau ki badan hakibai kiri na ngam terai ba kadi kesenang ngantet ngai ba kesenang ke badang ret handrai ki kam sneu kilami omdai ni kesian ke bandingkong kumang ayo sngau hangni om penting om tingal ngaso kala jala arsian lai sian menta ki kam sneu kumang sia krano kila khamduna haki jenta jaka ke bakam swal ki kam sneu menta kila roi hanong kendong buan teli ngai kijing ja ki besniu kijing sa penyap tu ki long kme kijing sa penyap jong ki samla kijing sa penyap jong ki kentai kijing sa penyap jong ki kelung ki kena buan sian ke khamja ki long kendong namar balai menta la sedang bersensar kita kijing cat la sang bersensar kita kijing buat la sang bersensar kita kijing bam sungau su ba ngidai para kasi ngidai para doa para senam kumta habai dai ba uni kulung ngakaliang keseng marsen tep ha ka tebesgi marsen yo i haki news kadang kading sngau dia ba kading sngau dong ka bana keseng ni nyem tep ya kani karali ka belong mentang sengi kading mot ka jongi kalong bangin wan kendu sa menta igi bahiang sam igi nong ilam snong ba kiwi kiwi na ka menta bangin li ai na ka menta ka ni ka mensiam ka pakordor ka bangin adu handrai ngayu yakini ya ga HYC ba ya baro khai ki badan ni ki balala ban organize ka ni rally ban penmi yo pa ba ban peni ya kadak ba ngidang dan ka jing iet ba ka jing sngau parajat bendriau ngidang dan ka ta ka jing iet ba ka jing pangga mensiam raja jai ya udo snam ujongi ukulang ubalang red ubalang spau snam ayu gan ka daw thrai bandan ni hadu banda pengat ni hadu ka ni ka apat ka bon hab bendu no ka jing Tekumta nakaliang jong seng, ba nakaliang jong yang ni berokat. Ni kentu yang police department ba kan semskia habai dai pakadi kam. Namar bonsin kumba piyo iya ki basai ba ka police department kalau ka passenger ba ka batulat bantlay haban wadi ginu ki kam sniu ki ba kam snow mentoy ai tarayaki. Como vice president ni peramjur ka kani kejijak bajah ko kani kesnong tengah kajing si dia ke bahasa penyap jong habret ke bahasa sportsnem ka khat trek jong ka khat new trek jong ka miet ka khat new trek balalap ya kamet ya ka khat trek le na kaliang jong ka NHP jong ka jirang serto ni peramjur kini ki re boman di basim kabu ya kajing embreo ka barang loy de bo jong ka ang ki de ban le tek e bat ki de ban
simkia ya kani ka jinjia ka wajah kani ka slow ke balaya kan ke rong ba mene de ini nak kalian juga LHP ini peramjur ya kani bagi di projek ka ai ke simkia bat kinle ya ke badan kam kumba kum ka ai ini kumba kalong la ka de serta jing em la ka de ha ka ba jin pasi de ni kwa baka re ki ka ai kan simkia ya kani bakin yo mardor ban kam yo ni ore boman batang senam macam ya kecil kabalele tu nak kena bagi dia kan polisi nagaliang ni ka CC Central Budi HNM niwan bersupport lang ya kene kajing sya thombor jong una khulung mapli ni peremjo nagaliang ni ka seng jong ka HNM Central Budi harangkat ni don lang jong ka Western Ribuhai ke Brawai kawai ngamasek ngapha sya ka police batman Subha ban chimkhia ya kene namar balai haman kapor ba ka sajja kum kini jajam nagaliang ka sengis nang pankre lang ba ka jingtho sya kibor bahalor ba sa police batman sa SP kam tarter jong riboy ba ude ban chimkhia mardor kat kum ka jinglap nagaliang dukhot jong si Central Budi ba ju por ngadai ro presiden jong ka Eastern West Kecil district niajan bah niayat man kasni gina kalenti namar balay ngi sngujan ngawan be nang tay sene ngayo sngu kum kene ka jaj jingjia haman ke area kat kum gijinglap na kaliang jongi kaseng kajing pej perman na kaliang we samla na Eastern West hidon tang artili ki snong sajia kumne kawai kata kalong bahap hapo Eastern West Hill district kata ka snong la artian haman kasnem ka sajia mkine tang kantu gini ki snong babade ban wat ya kadaw tanrai bayol ase don na kana ka snong yol ase hakate ki snong ba nga sa yo i ba man kasnem ka sajia kum kine ki khulung ki khna ikan thai ba man kasnem ka sajia kum kine ba sayap man kasnem bat nga kerpat ki rang ba snong ya ki samla snong ba da thuet hi dala jongro ngai i lang ba gilap thu bor hante fo west ki hil ba ki samla snong hante ngai i ba ki da thuet dala ki jong ban yo itu buru nong to ko thang snam ban chim jing imre dang man kan patmen kim sim khia ya kane na kaliang subha ban pentip lem ki khot seng jong western ribhoi jong ka HNM ro ngini tran kat phi ki samla girang ba snong tar ta ngakan tu ba ya ka plusman khamtam kadai ban sim khia mador ban idang pat khre ru da ka jing tho seki khnang ba kane ka kam ya kita ki ru thang snam khnang ban yo kem mordor Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center.